Hello paralok, la kynduh bha sa ka sngi nga la wanrah ïa phi kane ka account mo, kane ka account kane ruh don kon peit kine ki riam Evo i, ki riam Evo mo. Te ka dei ruh ka account kaba la 81 level, ka la dei ruh ka account u long. Te kaba best bha kane account mo. Te sa peit haduh ba last ka dor ka kham tad kane mo, ka kham tad kane ka dor. Am sa ithuh shibit ka dor kham last, ka kham tad sha kane ka dor mo. Kane account mar ba 81 level de dos pyrkhat. Te ka primary level 5 ne kumno ne, level 5 nga tharai. Te peit i da lade ki riam mo. Peit i nam ki riam ki bol bol mo, ki don ki lait pass bol bol ruh phi kwah tharai. Ïa peit, ïa peit kine ruh don i. Kine ruh bun kine ki lait pass bol bol ba best ba best suda. Kitu kiba ïa tharai kham demand khyndiat kumba ïa mo, kiba kham demand khyndiat kaba best ba dos mo. Ka account kaba tip top nga tharai. Oh bhai, peit kane ruh don i. Nice, kane ruh don. To kane ruh don. Okay, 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 oh, kine ki, okay, don kiba best ruh, don kiba chapri ruh dei, shpoh shpoh dei. Te chalo, ngin peit to last mo dos mo, te sa share kine video kiba kwah thied account bad kiba kwah ban thied. Te sa send kita ki dur Aadhaar, kita ki dur EPIC. Te sa dang, lada phi ïa thied kine account kein, ïa kine account. Ïa leh kumta bad sa message ruh Instagram kiba kwah party next mo, kiba kwah party next. Lada don ki account level prime 8 ïa mo. Khamtam ki level account 8 prime lada ki don party nga Instagram mo. Sa message Instagram nga kyrteng Donbor Gaming, te peit i da lade kita ki riam. Kita kiba best best kine account mo. Peit. Ïa ki riam kiba itan itan. 81 level de dos mo. 81 level ka account, um dei shu bakai, 81 level bhai, peit. Oh bhai, ki khlieh peit. To ki khlieh nam. Khlieh bol bol phi ïa demand nong. Ka jingdemand jong phi kita ki lait pass barim barim. Peit. Ïa nam. Peit kine ruh i, kine ruh i. Nice. Oh, ki scarf. Oh bhai, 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 bhai. La shimat. To. Come on. Pyni ïa kato don. To, kato, kato. Anta kato ruh, kato ruh, kato ruh, kato ruh, kato ruh. Ai, bun leh mo. Bun i bhai dei. Ka la riam account ïa une bhai ka biang bha tip top mar ba la pynlut kham bun hi tharai. Ta ka daw ka best bha ne ka ruh. Peit. Peit, shibun dei. Shibun ba. Shibun ba ki don ki lait pass bol bol te la. Ki don ki lait pass bol, wei ar tylli ym da bun re, tangba ki don wei ar tylli ki bol mo. Da kam dei bol ruh kata ruh nga tharai kine account la dei 6 year old. 6 year old te ka dei kine account mo. Lada kam old ruh kata ruh, at least nga tharai 6 year old te ka la don bha kane te. Mar ba la don kitu ki lait pass kiba kham best kham best ruh ïa, peit kine ki scarf ne ki teman kine ki ne. Ki best best kine ruh. Ïa, peit, peit, peit. I, kita ki lait pass ba old le jusai. Peit best bha ïa. Te phi jai sa skin gun ruh shibit ka best, ka biang ma skin gun jong kane account mo. Ka skin gun jong kane account ka biang. Ka biang namar ba pyrkhat ka hato ka dor, ha kata ka dor, am sa ithuh shibit. Ha kata ka dor ki skin gun kiba biang dos. To ïa, peit ïa, peit i, peit kine face paint. Don kam her face paint le tang ki kynthei tang makeup le. Okay, nice, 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 peit, peit. Oh, best le, peit, best le, pynma dei. Pynma ne bhai de dos dei. Okay, la pynma sha peit. Oh, la don kato ruh senten kato. Ito best to. Jersey ruh don. Nice, jersey ruh don saw tylli le. Okay, ne jong Evo. Nangta, nangta sa kine ki lait pass bol bol ruh ïa, ki jong ki lait pass bol peit. Ïa ba best. Kitu ki lait pass ba kham demand khyndiat. Khyndiat kiba kham biang, kham biang mo dos mo kitu ki lait pass old mo. Ïa best ong. Peit i nam. Nice kane account ruh, ka best bha kane ka dor. Te lada phi kwah ban shim kane account ong, te ngan sa buh number phone jong u trai account hapoh comment mo. Ïa sa nam. Ngan sa buh number phone jong u trai account hapoh comment, te sa ïa peit hi te lade. Sa ïa text hi bad u trai, lehse u lah ban duna ruh khyndiat tharai. To la aso ban duna ne kumno mynta nga la klet, te sa message hi bad u trai mo, dang lang ban ïakren te le. Te ka old account te mo, la jan dap 7 years old, ym slem shuh nga tharai kine jait account. Kine account kim da slem re kin sa dap 7 years old mo. Mynta ki la don lyngba ka 6 te le. Kim da slem re nga tharai. Peit ïa, peit ki patlun. Patlun ba ïong, patlun ïa kitu ki bun ba. Kiba best bha dei. Ki don kine ki patlun kiba ïa phong shisha shisha. Ba phong shisha shisha na sha ïew mo dos mo. Sha ïew, sha ïew, sha ïew. Ale patlun 10 tyngka, patlun, patlun second hand, second hand patlun. Patlun second hand, mano kwah thied patlun second hand, second hand, bhai, wan, ale, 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 sha ïew, sha ïew, sha ïew. Mo dos mo. Ïa na peit patlun le, oh, bhai. Patlun second hand, sa la mo, second hand sa la patlun. Ba best, ba best tang ma. Shu kane ba second hand na le. Da sa thymmai ruh shu ong, shu la sa thymmai la old te mo. La old te le, hap ong patlun second hand, am la old ki patlun te. La old te ki patlun, mynshuwa te le mo. Hap ong kita ki patlun second hand, ym lah shu ban ong ta ka patlun thymmai, la dei ki patlun second hand. Te ki peit ïa, ba best ba juti re mo. Te kin peit tu ki riam full ki don ïa, to tharai, hap ngin peit ka shibit mo dos mo. Ngin peit ka shibit, chalo bhai, chalo. Chalo bhai sab, chalo, ba best shisha shisha kane account. Oh, oh bhai, to pynma ne don ta. Hane ruh style ïa ne ruh, best don ninja. Ninja, ninja, ninja ruh don, klam ri re. Oh, i mut flag dos tu ma. I mut flag don mo, i mut sentur don, i mut shkir don, i mut kalir don. Oh, ba best, ba best i mut te i nam. Ki mut ba best, ba best suda mo. Tip top le lol don, okay to. Tur don. Ka tur don, ka tur don, ka tur don. Oh, la pynma. To, la pynma ni bhai to. La pynma sha dei dost ei. Very dangerous he. Very, very dangerous ni bhai mo. Right? La pynma sha ni bhai, la pynma. Rong pynlut diamond ni bhai da account la pynma. Pynlut diamond, namar ïa la don kitu ki mut kiba kham best kham best, don iwei i mut flag utu ba. Ba itu flag mo. Oh, janda, janda, janda. Hihi, bhai, come on, la shot ini bhai, tan, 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 tan. Bhai, i nam ki mut best best mo. Ba kham biang hi khyndiat khyndiat kita ki mut jong ni bhai. Kiba kham biang hi ni phi anon paralok. What do you say paralok? What do you say peit? Oh, okay, nice, nice. La pynma sha ni bhai peit kane ruh, kane ruh don. To, la pynma mo kane ruh. Ki mut la pynma ryndang ryndang sala to, to, nice. Ka tur don. To. Nangta pynne skin gun ruh dost mo, ngim ne duh mynne ki la ngi try bun kiba ko la ban i kita ka skin gun jong kane account. Hato ka long kumno try skin gun jong kane account mo? Kumno try ka long skin gun? Nga try baroh ki kwah ban i shisha shisha kata ka skin gun jong kane account, hato ka best ne em. Hato ka best ne em shibit pynne skin gun te bhai. Ma ngi la thrang dik dik ko ni skin gun le. Kena, okay, la pynma ka ma, nice to. To bhai to, la pynma de zai. La pynma, la pynma, la pynma ini bhai, la pynma to. La pynma sha. Okay. Okay, pynne skin gun dost mo. Nga try baroh ki la kwah ban i ka skin gun jong kane account jong ni bhai, 80 level. Don skin gun ïa try. Okay, M41 don kane to, M41 double to fire, single damage. Okay, nice. Nangta ki AK don ba best best mo, AK rong blue don i nam. AK unicorn, AK unicorn rong blue, best, nangta SCAR Evo don. To, best hi, biang hi. Group four, X80 to, don Evo X80 best ba mo, X80 N94 best. Plasma, Oak ruh don ba best best, Rafale don, Kingfisher don ba best best to, nice. Don kiba best best ki skin. Kham biang hi, kham biang. Oh, ka dor la klet jan itu dei. To kane itu no ka dor jong kane account dost mo. Ka dor jong kane account ka dei 6100, dang long ban ïakren bad u trai account mo, dang long ban ïakren bad u trai account. 6100 ka dor jong account mo. Sa ïakren bad u trai account, nga sa buh u number phone na poh comment, sa text hi lade, ngam tip shuh ïakren kumno ïa kaei. Ne phi mut ïa pan number samla ruh ngam tip shuh, te ïa shong phi hi. Namar ba nga te nga dei tang nongpynlait, te kiba kwah phi next sa text Instagram, nga tang Donbor Gaming, sa follow artat subscribe ïa kane. Bad share lem kane video sha kiba kwah thied account mo. Share beit le. Lada ki kwah account ïa share beit. Ong shim kane video. Ong shim kane video. Oh, Pokar don le. Pokar don le. Best dei. Thompson ruh best, okay, nice. Nangta Mac 10 ruh best, okay. Okay, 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 okay. Ei, kane Mark 7 ne, ne? Oh, Bison le. To, M10 don rate of fire best, don rate of fire. Spas don. M1887 ruh don. Oh, bhai, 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 la pynma One Punch Man. To, best hi. Pynma hi ni bhai ruh. Pynma shisha shisha de dost dei. To, pynne ki sniper don, ïa sniper ni bhai. Sniper. Sniper don na kane. Okay, nice. Rong green don le. Oh, bhai, la pynma. Te i Donbor i na pynjrong sha ka video, te khublei shibun phi sha jar nguh. Bad sa share tar kane video, sa message Instagram mo. Kiba kwah phi next, lada don kiba 8 prime mo, lada don ki 8 prime kein, kiba don ki riam. Nga kwah ïa kito kiba don ki riam, ki riam season 2 mo, don kiba ïa pan ïa nga. Donbor, don em ki riam kiba don season 2, season 1? Lada don sa pyni lem, te lada ki don kita sngewbha message ïa nga Instagram, nga tang Donbor Gaming, ngan pyndie phi ka dor kaba biang mo. Ha ka dor ka jingdawa jong phi hi. Kano ta ka dor, te chalo, tang kane paralok, sa ïakynduh ïa phi next video, te sa share artat, sa like artat ruh, ki bym pat dap re, 80 level account, te khublei shibun sha jar nguh. See you next video.